Ka jingjia bym lah ban mutdur ha kaba kawei ka longkmie ka la bret jap ïa la u khun ba dang 6 snem ka rta ha kawei ka wah. Kane ka jingjia ka la jia ha kawei ka shnong rit kaba hap ha Uttara Kannada District jong ka jylla Karnataka. Kane ka longkmie 36 snem ka rta ka la ïathuh kumne ba dei u tnga jong ka hi uba kwah ban pynïap noh ïa une u heprit ba dang 6 snem ka rta. Namar une u heprit u dei ba don ka jingduna ha ki dkhot pet ki jong u. Namar kata u ju pynshit ïa ka man ka por ban pynïap ïa u. Hynrei namar ba kam treh, une u lok jong ka tang shu la nok heh, u ju kynroi ïa ka. Bad ka la ïathuh ruh ba man ka sngi man ka por ki ju ïa kawang para ma ki, ki ju ïa troh ïa kboh bad kim ju ïa shong suk shong shngaiñ. Ki ong hana ki briew baroh te mar shen ki na ba thiah ki dih sha lang ki bam ja lang. Hynrei ma ngi te mar shen ki na ba thiah shu tlum shu tlam shu, shuwa ban thiah ruh shu tlum shu tlam. Ka ïathuh ha kawei ka step hadien ka jingïakynad kaba jur bha, kane ka briew ka la kiew khluit. Ka ong hana ka shim ïa uta u khyllung ka kit ha tyrpeng, ka mareh beit sha kata ka wah ba la ka bret syndon ïa u. Ïa kane ka met jong une u khynnah rit la lap da ki nongshong shnong. Khlem pynslem ki la ïathuh sha ki pulit. Ki pulit ki la dep, ki la lap ba ka kti shiliang jong uta u khynnah um don shuh. Ki pulit ki la register case ïa ki. Kaba kham sngewmyllung bad kaba kham sngewsynei ka long ba ha kata ka wah ki don ki crocodile ba shyrkhei. Kumta ki pulit ki la register case ïa kine baroh arngut bad baroh arngut mynta ki la don hapoh ka thanat jong ki pulit.